briew kiba la hap ha ki pop ki jong ki. Bad namar kata ka ktien ka jong U Blei ka ong na u Ïoannis lynnong ba 3 dkhot ba 16, ba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, bad ba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh ba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei ba un ïoh ïa ka jingim bymjukut. U Blei u ïeit eh ïa ka jingim jong nga bad jong phi. U ïeit ïa ki nongpop. La u isih ïa ka pop, u ïeit ïa ki nongpop. Bad namar ka jingïeit ka jong u, u la aiti noh wat ïa la u Khun ba la kha marwei, uta u long u Jisu, wat ban ïap halor ka diengphna. Namar u ïeit ïa nga bad ïa phi. Bad kita kiban ngeit ïa u Jisu, ong ka ktien ka jong U Blei, kin ïoh im da kaba ki ngeit ha u Khun jong u, u Jisu Khrist. Kata dei ka dohnud ka jong U Blei. U don ka jingsngewkhia na ka bynta jong phi ki nongshong shnong hangne ha Umdang, na ka bynta jong phi kiba wan ha kane ka ïew Umdang na kine ki shnong kiba para marjan. U ïeit ïa nga bad ïa phi. U ïeit ïa ki nong kiba kumno kumno ruh. Wat la ngi la hap ha ki pop kiba kumno kumno. Lehse ngi la hap ha ki pop khlem. Lehse ngi la hap ha ki kam awria. Lehse ngi la hap wat ha ki kam jingdih jingbam kiba buaid. Lehse ngi la hap ha ki kam kiba sniew. Hynrei ong phi, U Blei u ïeit ïa nga bad ïa phi. Bad namar kata u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei ban ïap na ka bynta jong nga bad jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong na 2 Petros ka lynnong ba 3 dkhot ba 9. Kine dei ki ktien ki jong U Blei, u ong, uba ym da mon ïano ïano ruh ban jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Kata ka dei ka dohnud ka jong U Blei. U mon ïa nga bad ïa phi ba ngin jot noh. U kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin poi sha ka jingkylla kaba mut. Kata ka dei ka dohnud ka jong U Blei. Uba ym da mon ïano ïano ruh ban shu jot noh, ban shu ïap noh ha ka pop ka jong ki, ba kin shu poi ei sha kata ka dujok. U Blei u ong um da mon wat ïa kawei ruh ka mynsiem ba kan jot noh, ba kan leit sha dujok ding. Kane dei ka dohnud ka jong U Blei, ka ong, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngi baroh ngin poi kein sha ka jingkylla kaba mut.